Khublei ïa phi baroh, bad nga pdiang sngewbha biang ïa phi sha kane ka video. Te hangne, kane ka dei kumto short conversation mo, lane ka long beit kum ka short story kumto. Te to ngin ïa pule bad ngin sngewthuh mo, ngin learn ïa ki words by words jong kane ka sentence mo, lane ka paragraph. Peit kumno ki thoh hangne. अरे भिवन, तुम इतने परेशान क्यों लग रहे हो? क्या सब ठीक है? मैंने कल तुम्हें फ़ोन किया था, लेकिन तुमने उठाया नहीं। सुनो, मेरे पास एक बेहतरीन खबर है। मैंने अगले हफ़्ते के लिए शिमला की टिकट बुक कर ली है। मुझे पता है कि ये अचानक है, लेकिन हमें कुछ दिनों की छुट्टी चाहिए। क्या तुम मेरे साथ चलोगे? हम पहाड़ों में 3 दिन बिताएंगे और बर्फ़ देखेंगे। मैं तुम्हारा इंतज़ार कर रहा हूँ। Te shuwa ba ngin peit ïa ki kyntien by kyntien ka jingmut jong kine ki dak mo, lane kine ki whole paragraph, to ngin ïa peit shuwa kumno ong beit ha ki English script mo, lane Latin script, to ngin pynkylla shuwa ïa kane ka na ka Devanagari script lane ka Hindi script, ngin translate shuwa ïa ka sha ka Latin script mo. Kine ki sentence nyngkong. अरे भिवन, तुम इतने परेशान क्यों लग रहे हो? Te kane अरे em, oh, sorry, nga kum thoh biang da ka ktien Hindi. Kane ka best. अरे भिवन, तुम इतने परेशान क्यों लग रहे हो? तुम इतने परेशान क्यों लग रहे हो? Phi ïohi em hangne, kane kumto ha em, shu ong हो kumto, kane ka o, lada ngi kynnoh pat ïa kine together kumto, ngi kynnoh हो. अरे तुम इतने परेशान क्यों लग रहे हो? क्या सब ठीक है? Peit kumto. क्या सब ठीक है? Kumto em. मैंने कल तुम्हें फ़ोन किया था। मैंने कल तुम्हें फ़ोन किया था। Nga call ïa phi mynhynnin mo. लेकिन, hynrei, लेकिन तुमने उठाया नहीं। लेकिन तुमने उठाया नहीं। सुनो, सुनो. Ba ngi ong da ka ktien Khasi ngi shu ong mo, sngap, sngap ngan batai lane sngap ngan ong ei ei ïa phi. Le सुनो. Ka ktien Hindi mo. सुनो, मेरे पास एक बेहतरीन खबर है। मेरे पास एक बेहतरीन खबर है। खबर है। Sorry. मैंने अगले हफ़्ते के लिए शिमला की टिकट बुक कर ली है। मैंने अगले हफ़्ते के लिए शिमला की Ticket, shim la ki ticket book kar li hi. Book kar li hai. मुझे पता है कि ये अचानक है। मुझे पता है कि ये अचानक है। अचानक है, लेकिन हमें कुछ दिनों की छुट्टी चाहिए। लेकिन हमें कुछ दिनों की छुट्टी चाहिए। लेकिन हमें कुछ दिनों की छुट्टी चाहिए। क्या तुम मेरे साथ चलोगे? क्या तुम मेरे साथ चलोगे? हम पहाड़ों में 3 दिन बिताएंगे। हम पहाड़ों में 3 दिन बिताएंगे और बर्फ देखेंगे। और बर्फ, F ma kato, देखेंगे। मैं तुम्हारा इंतज़ार कर रहा हूँ। मैं तुम्हारा इंतज़ार कर रहा हूँ। Peit ïa to ma. Kane nga la dep translate ïa ka ha ka ktien, ong beit ha ka Latin script em. Kane ka dei ka pure Hindi script mo, kata kaba ngi ong ha ka Devanagari script. Te kane pat nga la shu pynkylla mo, nangto shato, khnang ba lada phim pat nang ban pule Hindi, phi lah ban pule ïa ka ha kane ka ktien, ha kane ka, ong beit ha kane ka script phareng mo, kham suk. Te peit, ngin peit pat word by word meaning mo. Are, are phi ban, kumba ngi ong. Ade, shait ong mo, ade lane kumto haba ngi ïohi em ïa kiwei kumto, te ngi express mo, ngi kyndit kumto haba ïohi kumto out of sudden mo, shait ong, te ngi pyndonkam kane, are, are shano phi leit kumto mo, are phi ban, तुम इतने परेशान क्यों लग रहे हो? Kumno ki ong ne, balei phi isngewsih bha, परेशान, परेशान ka mut isngewsih mo, परेशान. Tum long ra, sorry. Isngewsih mo, kaba ngi ong ha ka ktien phareng worry mo. To, अरे तुम इतने परेशान क्यों लग रहे हो? लग रहे हो means i da, you seem, you seem mo, ktien phareng. Kane ka ong you seem, kane ka seem mo, लग रहा है, लग रहा है. Phi ïoh, i kumba phi kwah ban ïam, i sngewsih bha kata. इतना परेशान क्यों लग रहे हो? क्या सब ठीक है? Kumno ka ong ne, kumno kane, क्या ka mut what em, what lane ha ka ktien Khasi ngi ong. Oh, sorry. Kaei mo, ym dei balei, kaei. Kaei. सब, सब means all mo. All. ठीक jingmut biang mo. क्या सब ठीक है? Kumno biang hi baroh khoit kumto mo. मैंने कल तुम्हें फ़ोन किया था. मैंने mut nga mo. Nga, कल ka mut yesterday. Mynhynnin mo. Yesterday, कल तुम्हें फ़ोन किया था. कल तुम्हें, तुम्हें means you mo, lane phi, phone, phone, किया था. किया means la dep leh mo, past tense, la leh ïa kiei kiei mo. Nga, kum nga dep, nga phone ïa phi mynhynnin, la dep phone ïa phi mynhynnin mo. कल ka mut yesterday, मैंने nga, तुम्हें phi. Nga phone ïa phi mynhynnin, लेकिन, लेकिन hynrei, लेकिन ka mut hynrei em, HYN. Hynrei तुमने, तुमने kane ruh, hynrei phi pat, उठाया नहीं. उठाया ka mut ban answer mo. उठाया नहीं. नहीं ka means no lane em em. Kumto. मैंने तुम्हें फ़ोन किया था. Nga call ïa phi mynhynnin, लेकिन तुमने उठाया नहीं. Hynrei phim pathiaw kumno re. Hynrei phim pick re mo ïa kata ka call jong nga. सुनो, सुनो ha ka ktien phareng kumno ngi ong, listen. Listen lane sngap mo, sngap ngan ong ei ei ïa phi. Sngap. मेरे पास एक बेहतरीन खबर है. Nga don ka khubor kaba kham bha lane ka khubor kaba best mo kumto. बेहतरीन ka mut best. Best lane excellent mo. खबर jingmut news. News lane khubor mo. Nga don ka khubor kaba bha lane kaba biang bha mo kumto. मैंने अगले हफ़्ते के लिए, मैंने अगले हफ़्ते के लिए, अगले ka mut next mo. अगले हफ़्ते, हफ़्ते ka mut week mo. का हफ़्ते के लिए शिमला की टिकट बुक कर ली है. Nga la dep book ïa ka ticket ban leit sha Shimla. मैंने अगले, अगले ka jingmut next. Ka ban sa wan mo kumto, अगले हफ़्ते, next week के लिए, na ka bynta ka next week के लिए. Haba phi ong आज के लिए, mo, na ka bynta kaba mynta, आज jingmut today. के लिए means na ka bynta ka next week, na ka bynta. Haba ngi ong na ka bynta, for the, in the Khasi, for the sake lane for the people, like that mo. Kumta shu ong के लिए. Hangne अगले हफ़्ते के लिए, na ka bynta ka next week, Shimla की टिकट बुक कर ली है. Nga la dep book ïa ka ticket sha Shimla. मुझे पता है कि ये अचानक है. मुझे पता है, nga tip ba, shu ong mo, nga tip ba. Kumto mo. I know, it's like, I know, मुझे पता है, मुझे पता है. Lada phi ong, phi tip em, shu ong lei mo. Lada kylli, phi tip em ba ngin leit jingïaseng ha kane ka sngi Sunday. Te lada phi ong, मुझे पता है, lane मुझे पता है. Is kumba phi ong, nga tip, nga tip hi ba ngin sa leit leit kumto mo. Te ha ka ktien Hindi kumno ong, मुझे पता है कि ये अचानक है. अचानक jingmut out of sudden mo, suddenly. Suddenly or अचानक, like out of sudden mo kumto. Kum, ka ong kumno, hangne ka ong kumno. Nga tip ba ka long shu ong wait kumto te, shu long ong kyrkieh kumto. लेकिन hynrei. Hynrei, hangto la dep thoh em, ym don ban thoh biang. लेकिन lane hynrei, हमें कुछ दिनों की छुट्टी चाहिए. Ma ngi ngi donkam ïa ki chuti kumba katto katne sngi. कुछ दिनों, kane ka कुछ दिनों em, ka long ka mut katto katne sngi. KUCH, कुछ दिनों. Katto katne sngi. कुछ jingmut khyndiat mo. कुछ दिनों ka means ki sngi. दिनों. Lada phi ong दिन, peit bha hangne mo. Lada phi ong दिन kumto mo. kumto trai, sorry, sorry. Ba bakla thoh tu i. Lada phi ong din kumto mo, ka dei ka sngi, sngi mo kumto. Shisngi, shisngi tang kawei hi shisngi mo. Just one day. Lada phi ong dino pat. Oh, sorry. Lada phi ong dino pat kumto, kuch dino ka mut ki sngi, shibun tylli ki sngi mo. Kuch dino ke liye, peit biang hato. Lekin hame kuch dino ki chutti chahiye, hynrei ngi donkam ïa ki chutti kumba katto katne sngi. Chahiye jingmut we need, chahiye. Chutti chahiye. Chahiye, chahiye means need mo, donkam mo, donkam lane need. Kya tum mere saath chaloge? Kumno ong ne? Kumno phi lah ban wan bad nga? Phin leit bad nga? Shuwa, tum mere saath chaloge? Tum mere saath chaloge? Phin leit bad nga? Saath jingmut ryngkat mo kumto. Ryngkat lane together. Together mo kata ki ong saath. Chaloge. Chaloge kata ka mut yn leit. Future tense mo, yn leit. Chale gaye, chale gaye means lah leit. Chaloge, yn sa leit, yn sa leit lane yn leit mo. Hum pahadon mein teen din bitayenge. Ma ngi ngin sah kumba lai sngi ha ki, ong beit ka Shimla ka dei ka jaka kaba long hilly area mo, kum Meghalaya, tang ba kham long sha Shimla te kham long more mountainous, mountain area mo, namar ba don ka Himalayan range. Te pahadon, pahadon means shait ong ïa ka jaka kaba hilly, hilly area mo, hilly area lane ba dei ba dap da ki mountain suda mo, kumto ngi ong pahadon. Hum, hum ka mut ngi mo, we lane ngi, hum pahadon mein teen din, teen din, kane ka teen din ka mut aïu, lai sngi, lai sngi. Bitayenge ha ka ktien phareng kumno ki ong spend mo, spend lane ngin sah. Lai ha, ngin sah lai sngi ha kane ka hilly area lane ki mountainous area aur barf dekhenge. Bad ngin peit ïa ka thah. Barf, B A R F, barf, em, kane ka barf ka dei ki thah mo. Ktien Khasi, dekhenge. Dekhenge ka means, ka mut aïu? Dekhenge. Ka mut kaei? Ngin peit. We will see mo. We will see. Will see ka mut ngin peit lane ngin peit ïa kine ki thah mo, ngin observe lane ngin peit ïa ki thah. Ngi kumno, kano ka next sentence ka ong, ngin sah ha kine ki hilly area lane ha Shimla, bad ngin peit ïa ka, ngin peit ïa ki thah. मैं तुम्हारे इंतज़ार कर रहा हूँ। मैं तुम्हारा इंतज़ार कर रहा हूँ। Kumno ka ong, मैं तुम्हारा, nga ngan ap ïa phi. Intezar, kane ka intezar em. Kumno ne? Oh, sorry. Intezar. Kane ka intezar em ka ong ban ap. Ban ap lane to wait mo. मैं तुम्हारा इंतज़ार कर रहा हूँ। Phi ïohi em hangne रहा, रहा हूँ, रहा हूँ। Kata ka mut रहा em, ym dei रही, lada ka रही kumto, मैं तुम्हारे इंतज़ार कर रही हूँ। Kata ka mut ka dei ka kynthei kaba kren. Lane ka dei ka kynthei ba text lane ba kren ïa kine ki sentence mo. Hynrei kumno ka pat kane ka ong कर रही, रहा हूँ, ym dei रही. रहा, ki pynkut ha kane u, ha ka a em, रहा, ym dei रही, kata ka mut, mano ba kren kine ki sentence ka dei ka u shynrang. Mo. मैं तुम्हारा इंतज़ार कर रहा हूँ। Te peit, ngin peit summary mo, kane ka kren, kato ka ktien phareng, script phareng, te peit kane ka kren shaphang kaei mo. Ne kren shaphang kata kaba ka briew phi ban mo, kaba une u shynrang u ong lane u text ïa ka mo, u ïohi ïa ka kumto mo, te u ong, are phi ban phi lei, balei phi i sngewsih bha kumto. Te i ong, i kylli ïa ka mo, kumno biang hi baroh, kumno phi biang lane biang hi ki ei baroh mo. Te maine kal tumhe phone kiya tha. Kumno ki ong, nga kum call ïa phi mynhynnin, hynrei phim answer, phim, sorry, ngam kynmaw ruh ka ktien Khasi ki ong kumno ka answer mo. Lekin tumne uthaya nahi, hynrei phim pynsngap lane phim answer ïa kane ka call jong nga. Suno, listen lane sngap, mere paas ek behtareen khabar hai. Nga don ka khubor kaba bha ban ong ïa phi mo. Maine agle hafte ke liye Shimla ki ticket book kar li hai. Nga la dep book ïa ka ticket sha Shimla na ka bynta ka next week. Agle, next hafte, week, next week. Te next week ke liye na ka bynta next week. Mujhe pata hai, I know that, mujhe pata hai ki, ki ka mut, I know that lane nga tip ba. Shait ong ha ka ktien Khasi ba mo, kata ka ba ki dei ki. Mujhe pata hai ki, I know that, kata ka that mo, i pyndonkam ki ha ka ktien Hindi. Mujhe pata hai ki, I know that, ye achanak hai. This is out of sudden. Kane nga tip ba kumto shu long kyrkieh mo. Lekin hum kuch dino ki chutti chahiye. Kumno u ong, hynrei ngi donkam ïa ka chutti kumba katto katne sngi. Kuch dino, katto katne sngi. Kya tumhe mere saath chaloge? Kum, phi lah ban wan ryngkat bad nga, saath chaloge? Go together mo. Chalo means to go, lane yn sa leit. Tum mere saath chaloge? Phin leit bad nga. Hum pahadon mein, ngi ha kine ki mountainous area, pahadon mein, in mountainous area, ha kane ka jaka ka long kaba dap da ki lum suda mo. Ngin sah kumba lai sngi, teen ka mut lai mo, din sngi. Bitayenge means ngin spend mo, ngin spend lai sngi kum ha kine ki mountainous area, aur barf dekhenge, but ngin peit ïa ki thah, barf ka jingmut ka thah, dekhenge means ngin peit. Ngin peit, ngin observe mo. Main tumhara intezaar kar raha hu. Kumno nga ong, nga ap ïa phi. Tumhara intezaar kar raha hu. Nga ngan ap ïa phi, lane nga ap ïa phi. Intezaar ka mut ap mo. Te tang kine hi, ngin pynkut noh ïa kane ka lesson hangne. Te khublei shibun, nga ngeit ba kane kan ïarap ïa phi mo. Nangne phi lah ban extract ïa kito ki basic sentence, kane lane kito ki words kaba ngi pyndonkam ha kaba man ka sngi na ka bynta ban basic conversation mo ha ka ktien Hindi. Te I hope you will like this video. Te khublei shibun.